Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingkershan jong kipat ba nong song snong ha keleng ki jaka ke jela halor kajing syak tangan uba arden milar basayo moy bandawa na ka sorkar ban penbet ya ka reservation policy kala penlong yi kipat ba ha kitan nong kendong bakin sngokhia bat bakimla atang ban syupet Henry kilaya mi iru syasurok kajingkershan jong kipat ba ha kitan nong kendong yo ba arden la yoi ha ka sngisat jan jong katayo ha ka kipat ba ka tain ramrai West Khasi Hills kilaya mi kipat ba ban yang simbenta ha ka signature campaign kabala penlong haram rai Shishok ka jingwan syakmat jong kipat ba ka tain ramrai ban yang simbenta ha ka signature campaign kalong ban penpau ya ka dak ban kershan ya ka jing ya ki uba arden halor ka reservation policy ha ni ka sngilawan ban yang simbenta shirhem nado ki temben ki kro ki samla ki khna but what ki hap ki baret ru kumju but ha ni ka sngilayor ya ka jingkren ka balingkot na uba Robert Walang ba Romwell Maudo baru ba Dominic Marwen Tam ya ki ru pa baro kiba don kani kapur jing ya soy kum kata ke jing kersan lam ya ke jing ya ki jong iba arben hangte hapo sor selong ya ka ba ila penlong ke jing sa ngan lenta la san singi kanthi te nidap la ke jing sokhia kum ki namar ni sutu kane kade gamat kabakhia kade gamat ka kason jong gajai benriu ya kaba ya karukom thungkam thungjam kabalano isiliang te kajing kwa jong ki pajba jong gari khasi ban penbej no kloy ya kane khnang bakan wanra kata kajing thungkam thungjam kababej bat kaba long renti lang ya baro te ngimla Lamda penpau si benta ke jing dokumen bang iyo ya utau nong yalam jeng gajaj benriu lamda kau lane lamda dei bangi kersan ya ka parti political party jeng u hendrai ngipet ya ka ka bulo yalam ka dei bet ke jing bakli na ka benta ka bha ka bet ka biang jong baro upat nong song khamtam ki samla pule ki badang watkam watjam bat kapateng kabanwan hi baro kawai tingim kwa ban batai ka gani ka reservation policy pi ki pajba pi bat ki mobile pi page ki youtube ban kasni pi sotu ki jing panshai jong ki babun te gani ka dei tangkum ka benta ka bangin ya kersan lang namar ngi sotu kum ki paj nang ramra ngim yo ban le ya sim bentalang hang te sor selong te ban pli kum kalat bangin ya sim bentalang hagani ya gani ka jing ya ki da kabangin ya sai kerteng lang hang ni bat insara ya kani ka jingya sim bentalang ka jongi hangte hapo sor sulong tekat kiba sngo ya ha bat kiba dan ka mensim ban kersan lang ya kani ka jingya ki kaba layaj mentala bon sngi ngin ya sno ktilang ya kaban ai jing kersan kaba pura ki samla pule kanam le no kapoin ke beningkong kamdei sepang kano ke party kamdon ha ka jing sngau to nila ban ya sngau halagi jong ki sngau handrai habangi penlong ya ne signature campaign kabaning kong ngayui
haki social media bagi ya komen bun bagi para samlana rambrai ro but bun bagi be aware yang ini late seselong babli ki kemi ki kpa ki temen ni sana ni don lagi jong ki jing janjar watang ban poi hayo rambrai kalong ka bae kan janjar yang ni ban poi selong kila don ki babu haki jing duai ngatip bahaya kata wagi jing duai ke jing kersian ke bajar-jar te kane kalong baik simple tang kata larang idon ke jing kersian amde ya uba arden handre ya ke isu ka ba mau uyang menta na ka benta ke jaj benreu lada uyang hi na ka benta ke jing bah bat ukren hi sipang kata ka bah ka miak jong upara jaj benreu bangin ya kan randen kamlong su nga habang asyong nga perkat ngan le na am kibaru kinong gumno yang kinong ubit uyang sa surok hadin pada nga perkat nga pe gikon kibarit kibadang bamja manem step nga perkat kalaway jongki nga papule ki matanga hikay nga malagas ngi yaki handray la nga perkat ya kalaway pilay i kata ka jing sisya amlawan pinpay jagalis jong ki jing thongkam kamtam gitu ki khana ke bala pule ki i baya kata kai ka ba upra 100% la tip top uyo ubalai 4% ro hi kane kadai kata ka ba amla ban sim de amla ban susngam te haba uno bro usha thangan babli na ka banta ka jaj ban ru na ka banta ka jing bha jing miat ngam tip lada ka dei na ka lai ru ngam tip tang ba ngasimet ngong ngan kersan dei ladan ke jingjia mensua ngan kumban pan kan mau sakit hain lang pi udon we samla ubalai chong sa tangan satai ka jing temu ju go kadai ka babha ngam tip laun job nrehak tu por ngi kersan barokhoi balai ngi kersan kalong bang isngeu ba kadai ka isu jong ka jaj manru te kum ki bai ba no rambrang ngan nambun nia bat kane dak ba sai kamdei ban kan tho ya kano ka partila na yau no bro handrai halor kata ke isu kaba ngi kum ki nong rambrai ngi pan pau bangi kersan kata amdan kamban le